Kinong nilam jong ka HYC bakentuk ya u president ka permanent unit usamla Krishan Bor Maule but president ka Mount Russian Circle usamla Marcus Mathong kilalik banjurit bi ka surok hakashnong permadan kabla sneo palat khamta mahakini ki banai liur kabla bu jing ki pai ba nong lek nong wan khamtam ki kina school ke baya na kani ki surok hakani ka jingle jurim ki nangalam ka seng dala de ki lap shisha ye ka jing sneo jong kani ka surok kumta ki kentu jo re ka sarkar lem bakat na PWD bakan pitlem halo kani ka jing jong ki pai ba ka HYC permanent unit ka kentu ye kat na PWD manchnano da ka surok nagashnong permadan shakashnong kenshi mauria namar ka khamjan bandi ka surok bana permadan balik na lat surok mariau shakenshi ka bajingai bat ka bakalain palat te ngi nakaliang jong HYC permanent unit shan ngin salek ban bu jing thono hakatanat jong PWD jong sarkar bahkan ni ban pej lan ni ban khmi lam kan jing stom jungi kum ki paj ba jong kan ka nong song senong ngi don hang ni rangkat lam ki en dekot jong ka circle motorasan HYC te ngi da ka jing sungkhia ngi don ban ya don nang ni nak benta kan ni ka surok kawala snu hadu kata-kata ngi ba kan ni ka surok jungi ka rasnu hadu kata-kata ba khamtam ki bapang ba stom kini ki khna school haba ki yaj nang ne nang surok kida ut kida sem ke jing sitom namar ba kakali kamla ban laj hadu ki jing ki sem jong ki te ki haban yaj dah kejat teng le ki ha ka jing sitom ha ka jing pang ki haban sura lan ki hap su ban suya ba khnang ba ken la ban poi ha ka jing suma ta biang te ni iru ki khna school haba ki yalej nang ne ka surok ni ba de ka surok wasneu te khamtam ka por liur ki khana school ki haban law ki juti ki jongki ki haban phong tang ki slipar lane ki teng ki haban yaj da kejat sudah ban poi ki school jongki ki haban phong kas ki juti pat ondala poi ha ki hajan school te ngi ba ki don hapteng jing bat ngi kum ki khot jok HYC ngi i na du khaman suai kan ka jing jenjar te hanrai hadu kan ka por manta ngimsim layu i ka jing kala hoj ngi kum ka HYC permanent unit kasnong ka thau ki bru ka bron pok kan ka snong ngilai le kat balak ban ya tre hi dalade ban penbiang ban penbahai kan ka surok ban ya thep mau ban ya penlut ya ka bormet ya ka borphat penlut ya ka pista ka tingkaro ban penbiang ya kan ka surok te hanrai hadu kata hakajing long bro ngi ba ngimla ban penbiang ya kata te ngi kerpat ya ka sarkar ya ka ba kan sim khialam ya kan ka jing sitom jungi kum ki paj ba jong kan nong song snong ba namar ba ngi lada ka sarkar kan ai surok ngi nang ni siapa ngi ba kan long ka bajan ba hadu kata ndrai ki tai nang tai syadu syathi ki haban lecha jenis surok mariau ngi ba kala long ka jengai ba nang ni nasnong ban ap kali hang ni ha mariau halat mariau kasimpor ki kenta ban yaj dah kejat te dah kilaj nang ni pat second si dari badon kakali kemut tangkat 1 minit lane kumta 10 menit kila poi second si nak HYC motorasan circle ngiwan hakani kasnong permadan banwan jurib ya kani ka julong jiman jong surok hapdeng ke jing jong ki pajba singi kaseng ya ka bagani ka surok kasnu na du kejat snong du kli snong kala bu jing ya ki norep ki bakit ki marep jongki ben pun poisyo kalabu jinge ki khana school ki ban lecha school kalabu jinge khamtam ki pang bistom ki kenthai ber ki rutemen ya ka ba nagaliang jongki kila ujor sakaseng ban kaliang jongi lawan mata kasengi ban pet ya jing long jingman ti kum bangi lap hi kalong kesurok ka basne hadu kata ni kermen scam ba unomi khmat udai ban kham yu ya ka jinge jing pet ba kan pensuk si kada ya ki nong sosnong nomor kum bakalong hi kene kesurok hadu menta kam padyo ya ka jing siang mau ka jing siang bat na kaliang jong ki pajba jong kesnong ki samla jong kesnong rekar ki samla jong ke HYC permanent unit kilami syakmat ban pendap mau ya kini ki jaga them jong kani ka surok bada ka bormet jong ki kila penlut ya ka singi kaya ti na kaliang jongi ni kentu ya unom ikman badan boram jongi
ba unia keren sya ka sarkar bala kumno kini kesurok ba ka na permedan ka mi sya kan simoria ba kan hapno ka skim jong ka PMGSY ya ka ba kan long ka jing mentoy si kada ya ki pajba.